Ka Voice of the People's Party mentang sengi ke arp khandai tarik jemmang aruh jarp sau kalapan pai nia yau Deputy Commissioner ubadairu Returning Officer nak bentak election MP Hachlong Parliamentary Constituency halor ke jingpen bana penjari kendon 144 CRPC haka sengi nyo vote. Habakran sikilat patai kubor u Presiden ke VPP uba Arden Miller besai moy ulaang ke seng kampanyang ya ke rai u DC ubla ai daw ya ke dhengkali bat bakan don ke jingsak ta haka syongsuk syongsan. Uba Arden ulaang baka VPP ke sengu kendet ban yoi baka bor penyat distrik kan kendet benriu dan mentah ha ke bayar day bat ke jing jung pat pa bat penpau baka day tang ke buit darab jat. Kumba ka parti kala penpau ha ke jing tho ka ba nila ai show Deputy Commissioner ya ke jing penjari ke jong ya ke section 144 CRPC. Bangi kum ka parti nimla ban pedeng ya kena ke jingle da kalian jong Deputy Commissioner manong ban nomsha ya kena no ke jingle rompat ba ke jingle ya pat ba ha ke sautrik ke belong ke sni nyobot nak benda ke election MP Shah Kalok Sabha ngakwaru ban pau kena ke por ke ban kalian ke jong ke parti ni community bahadian ke jing tho ke mangil ai ban kalian u Deputy Commissioner on Shimkhia bat ban wengno ya kene ka hukum ga bola pinmi bat ban ailat ya ki pat ba nong song bakin let sha kene ka jaga nyobot badru bahadin jong ka result ki bayo ya ka jingjob kinyo ban lekmen ban shatmen badru ban pau ya kata ka jing semua komen ke joki. Tendrai kalau ke besmosi ban iba nagaleng jong Deputy Commissioner lapun pa bo nomla ban weng ya kata ke hukum. Da ka ba ai daw ya ka jing khapnya ka jing dhengkali bat kum juru bayok kami kano ka kundrum ka kanram. Kalong gay ke besmo thamula ba khlak tang ha ka sautrik ba kita ki bor penya ki smokhya ya ka jing dhengkali. Kipat ba hakane ka rigji ba khamtam hakanong ba shlong ki mat ya ka jing dhengkali ka bamman la gasni namar ka jing bamla ka jong ki bor penya bakin penya bekin penya renti ya ka kam ka baki dei ban penya hakane ka liang bar hakane ka benta ban ongru ba kan mi kanu ka kundum kanam kalong tang ka jing persang bandar rabjot ya ka jing thmu ka bari ka jong ki ka badai tamaki ki betip ke inga daw ba penoy ki bakin impose lani bakin penmi ya gani ke hukum te kaseng kala dep an ai ke jing tho ko malong bat ngiyeng ha kata kanorim banginum la ban pedang bat ngin mi bet kum ki pai ba nong kushan jong ka Voice of the People Party ban lech ka jaka nyobot bat kum bangi community bangin yo ya ke jingjok ha kani ka election MP da ka jing kushan shirham jong pai ba ngin ye lekmen ini shat kemenru da ka akor ka burom ka jinom tipri to play bat ni nom sha yenu ino ban khang la ni te dei namar ka ta daw lingba ka ni ka khubor na kwa ban kentu yiki pai ba bangem dei ban pen snap yaki ba kum ki ki hukum ki ba persang tam ban khang la ya ka jingle ekmen ka jingi kum kita ki pai ba ki blada ban ai ka jingkrsha hagibide bakanik election MP ke beladap. Dan nagaliang gajungi kum kinong elam yin mi bangi kentu yiki pat ba bakim day ban pensngap ya ki bakum gini ki kendon ki badon tang gajing tumu ban khangla yangi bangin lek kemen lani yaki nogenu ki bakwa ban lek kemen hagani ke sngi jong gajing job bat ni sngo ban pendrem jurru yaki bakum gini ki hukum ki baga sorkar ka penmi ki ba persang ban yu roi ya ka hok ka jing pai ba hakari senchar pai ba ka jela Meghalaya kamde ka ta ka jela ka ba ngila bani penisrim bat ki wei pat ki jela ki ba gadon ki jing snam ki don ki jing ki klumar wat hakipor election kampat ju khamja kotru ban ong bangilayo sngo bagandon ka jing klumar ka jing mi jing klumar hadin
ka jing pen bana ya ke result hai ke election ki bopon kalaban don ka daw hlendet ka batang kini ki badon ka bor ki smooth ho bali ki ai ka hukum ka ni ka hukum ban khangla yo pai ba bon mi ban snap ya ka result bat ban yo ban lek men ru hadien balapan bana ya ka result te khnang ba ki pai ba ha ka ri ka ba i ka jing ken shai ken smooth ho ni kwa ban pen bana ban nagaleng ka jing kum ka party nin ya shakmat nin mi ban ni ban snap baru anum dan menum no balaban khangla ya kata ka jing mi pai ba ka jing namar ka jing mi ka jing kalong ni kwa ban tip hadien bangila penan kami ka hok ka jing ban tep di bot ka jing mano ba job bat ban yo ru ban le kemen ha kata ka jing job ka bangi community kum ka party te kini kilong ki jing penshai hadien ka jing kwa jing bobon balang ban tip ngin le kumno ha ga bedai bat ka sautrik ka sngi ban pen bana ya ka election MP Shakalok Sabha Habatin pej bahagi kishab plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya